Kasih Finyo Trap Mission bagan top ya kaseng JSM, HYC, EJNC, CORP bat HANM henin kalai pautrik jong unai wing ahaja RFR kalalik ban yagendu yaw Chief Executive Member jong ka Gentiles Autonomous District Council Uma Thombo Shiwan halo ka jingkin tho lapla baklem nong rim jong utuli ram ronghang CM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council Katkum kate ke jing tho bala IT ha uma shiwat lapan pau baka KAAC ka kentup lang ya kinong shong shnong na ke jai benariu khasi penar ki basong basa hamukro bat ki we ki jaka kum ka psiar khanduli bat block 1 kum kita ki poiwir basong beain nakaliang jong ka safe new trap mission ka penram jur ya kate ke jing tho jong unong elam jong ka Karbi Anglong Autonomous Council bat kani ka pen paushai ba utei ubri umdon jikte ai halo ka history bat halo ke jingshisha baro ka be dei bat ka kendau ka siap hamukro barato psiar khanduli bat block 1 Shisho ki lapan pau baka KAAC kadang mi tang ha usnem khat khanai spa asan for archeneng Henry ki breu na ke jai benriu khasi penar ke la shong ha ki thain mukro psiar khanduli bat block 1 da ki spa bat ki hajas nem bat ki khasi penar ha ki te ki thain ki dei ki trai mulok bat ki trai jong ke kendau ka siam namar ka jingtho jong ute UCM ka KAAC bat ki khasi penar kimdei satya ki poiwer bat ki nong shong be an kumbala kan tho Halo kani ka kanhun seng balang kala dawa na UCM jong ka JHADC ba unshim kya ye kani ka jingsha kano bat dawa ban ai ka jingada ye ka khndeu ko siap bat uput usam jong ki shnong bat ki ilaka ki baha mapo jong ka JHADC klem kanu ka jing pendem Ladawaru man penbet no ya uput usam hapdeng jong ka Meghalaya bat Assam da ka ba penshong nongrim ya ka history ki map bat ki kot kisla jong ki nong shong shnong ka ilaka ki bahapo jong ka JHADC lapen sngau ki theki san seng ha UCM jong ka JHADC Hadin ka jing ya kendu bat UCM ka safe new trap mission ka lapen long ya ka jing thang ya ka te ka jing tho lapla jong UCM ka Karbi Anglong Autonomous Council Kalian ke jongi ki sandali ki sen halang apa ka kenhun yang ke safe new trap mission kisen ki wakan tup ya ke EJNC, JSM, HNM, HYC waka CORP kam kadak kau i percaya lene penrem juri ya kene ke statement yang tuliram ronghang uman le UCM yang ke Karbi Anglong Autonomous Council wada ong le waki nong song chnong yang ke chnong mukro tak ki poiwir porhat lene kita ki illegal setelah tak kam kadak i percaya lene bumpriang ya kene ke statement ke yang o iutang ya kene ke statement ke yang o UI dah kurini hakini kepor kam kedak UI percaya. Lang itu kau jem dau. Tuliram ranghang Down. Tuliram ranghang Down. Tuliram ranghang Down. KAAC Down. KAAC Down. Em hapu nalah. Ini enggak tuh. Chang bang. Ni kisam teli kiseng tak sini. Apo jong ka safe new trap mission. Iwan kendu ya CM bodon borom jong ka JHDC. Halor ka jingtho kabala penmi da u tuliram ronghang boding CM jong ka Karbi Autonomous Council. Menden kasngi na kaliang jong UCM jong ka Karbi Autonomous Council ukam ba ulej sa kasnong mukro bat hakata ka jinglek jong ha kasnong mukro ko ya kawai ka statement ya ka ba na kaliang jong ning sung ya hap bat nya hap an pau jit pasya bat kata ka statement kolong ba uong ba we will not compromise with the territory and integrity of Karbi Anglong. Not even an inch of land will be given away to illegal settlers. Hoj wat la directly lane markmat lane persya ba ki kasi penar ki jongi ki basa amkro ba ki wei ki jaka ki de ki illegal settler ri ka jingmut lane ka attention ka thau ki ba usmu bon ong ba ki bru ki bosong basa amkro ki kasi penar ki jongi bosong basa amkro ba ha ki wei ki jaka ki badang don apadeng mentah apadeng ka jing ya ka japut le se kala bande ka pesiar berkandu di sektor ba ka blok 1 blok 2 umut ba uthau ba ki de ki poiwer ki poihap Iba sudah itang kinong siyong biyan lani kita ki illegal settler kani ka jingkeren lani kani ka jingpo jong kawan peni ya kita ka mindset ka balong unhealthy ka mindset ka bashim baki brew ki jongi ki itang ji poiwir bat haba ki itang ji poiwir maki ha kano kono por ki laban be ki laban kem bat kumba kalong mata imat kumba ki shim
bagi don nya ka hok bu wat ban khasiat kat bagi mat tuliram tanghang ude berskutu syai baka KAC kabadi ka diskonsil ka jongki kadang mi tang muslim ka kandai spa samhui san puap ki bru hapo bukro ka snong bukro bat ka ilaka ki badan hapo katu gadong ka than kiladei ki snong bat ki jaka ki ba ki bru kala sa ang tu de spa sno kabomut dang syong shwa ki khasi penar dang don shwa ki khasi penar ban nya ka diskonsil ka jongki te kumnu da mau ukuran bagi dei kita ki poi wir poi hab ki bru gi jongi tu la da philek ki don ki sakhi satar ki bobiang ki don ki jakale niam ki don ki maus in ki don ki mau bana ki don ki snong ki thau ki don ki kerteng jong ki lum ki wa haktin khasi pena kaktin karbi lei ki dang shu wanra mentasien ha gitu ki jaka te kani ki jingkran jong ba ki bru gi jongi ki dong illegal settler kalong kabom la ban pediang tu one notification ki ba mamesia mi yo ya gitu ki jaka dengan mi yo da ka bsu thok bersyukur is deviate nak history ro kalong kami ada dur buat ka history ke jongi ro ba pin ong bagi bru gi jongi gi belasa de spa snem hang tu ki de ki immigrant dan ki illegal settler la ni kita ki poiwer ki ba susong bi ai ki ba susong thap ti kalong deviate nak history ka kalong persya ya ka history ke bangi tip bro artli ki diskonsil bro artli ki jala bat kadi ki immature statement ka bala ban penmi penban ya ka huri hurah bro artli ki jala tinat kadau ni maham ya ba desu bandang lapla kumni bat la dau beteng kene ge jing lapla kan poi ka por ka bangi nom la bante expression la ka de satei bate la kam ya ka huri hurah la ka de satei la ni sanero te kum ki constitutional head la ni kum kita ki public representative ni kentu ya ki bagi di bertengkan macam ban keren maka jingkran ki chongki ngishim baka di ga jingkran ka bamdei ba syukran bej rei ka jingkran badamut khnang phi ong ki illegal settler ka mut phi don every intention ban be snong ban penmi ban kni jubo da ki yeng kisem ye ki jaka putai khaspa to te kum kata da nakalian jongi dalili ru am ginom laban pediak ka jongki nakalian ka jongi lemyo jingtip am la ki masu snong ki corporate ne kun corporate ya katang ginom la ban jubat entah ka jongki rei kumbangi ong ba ka jinglek visit ka jongki tolong kejing ai upnyang ya kading pula akan lupa bat kejing tak melu ya kadak mensau kepala mengumpa bat nalor ba kilik siat ya kibru jongi mentah kilik declare ba kibru jongi ki illegal settler kamut kejing tmu jongki kelong balada ka sam kayo education kin be ya kibru jongi illegal settler kamut yo bru ba song bi anting ibe na ki jaka na ki puta na ki snong jongi te ka jumut ko jongki kelong ban be snong ya kibru jongi na takadaw penenkam ya content illegal settler message ke bangi kwa ban sai sau ni uti lorong orang hang CN ng CDC kumbabon dikasih penar haki di bod jakab haki border area dibon ki karbi chanero tilada maki kimte lakam ya ka ketin ke telik kum ki constitutional head dan kum kita kin public representative at the office ke bakham hajarong kimte lakam long ki aiding kala ban poi ga jinga musnang padang kasih penar berkarbi tinggi mahamnya ki bakim dei ban aiding gumne na mablay la daki aiding dei tu tang maki ki buklik ki jongi ru buklik ki kumang ong kami ka statement jo kalong immature kadi statement ka bomdon sikit kli bat kadi statement ka bangi no mala ban kliang dalil am barlada kum kini ki statement ki dang yaimi na kalian ke jongki ni hapan tu sai bahkan poi ke por bangi mla chu ban sha bat bangi mla chu ban sha kadon ka jong konsekuen batai baka snong mukro kadi ka snong ka ban kalian ka JHDC kala itu ka sanat wi wahe snong kirang ba snong ki berang tu bat nalor ka taru ka ay ki lan occupation certificate ani ki kot ndo mo ki dulir ha ka bedi bat ki bru ki basong snong tu ka bomut ka snong mukro hi baro ka wi kadi ka snong ka ba hap opo jong ka JHDC bat baka hap apo JDC kamut ka hap apo jong ka jalan khalia na khaliang jong ula keren saya tu bat ula dap ong hiru ba dibru ki basong basa ang tu kimde ki poiwir ki try muluk ya ka ba lese na khaliang jong ki fila ban kelinam na le jong uru bat kumba pio i gini sngi wat ki try snong ki don ki map ki don ki kot sla ki don ki jing pensya ba maki ki de ki try snong try muluk bat khamtam ki ong ba mukro ka hap bat ka hapo uput sam jong ka jeke hil bat kumbi uru opo jong ka jalan khilahi bro statement ka di statement ka bang hapan condemn keren nak ka basai nak kalian jongi bala dauli bro udang peteng ya kini ki jing keren bat udang le ya kini ki kam ban pen ban ben ban pen sitom ya ki bro ki jongi
ha basa ha ki tan border yang banse ni ki santali ki seng ni ha ban shim yo ni utulirong tonghang ronghang kum u enemy jong ka jep beru no trap ani kum unong shun jong ka jep beru no trap ba udai enemy jongi ni ha ban shim ye ki step ke bangi ha ban le persa tengi demand yo ba udai ban weng ya kena statement ba bakhen ye ki beru ki jongi kum ki poi we kai hab bat ka basutanat kolong ha ka jing ya kendu jongi bat UCM badan burom mentang sni kolong ba mauru u share ya kejuk sentiment bat ni upen pau ba mauru u disagree la ne sno ya hab ya kena statement ka ba Ukraine but ula pentau hangi ba nakaliang jo uru le se ula ban ai kanu ka jimpen shai nakaliang jo u ki ya katang i aga jing start ka jo u rei tang kane ka we ka khubor bangi kwa ba kan shai kolon ba ni nakaliang jong kiseng bahlang ngapo jong ka bulu trip ni dorang kat ba ki bru ki jongi ki basa border ki bru ki jongi ki basa border ki nong sunong jong ka mukro ba tu we ki jaka ki bahap apo labang nong pulut ki de ki try muluk haki snong haki jaka ki jongki haki jakada ki jongki kimde ki poiwir kum bakren uni utuliram rohang bat ki dei ban snong sengan bat syong basa haki ne ki jaka ki ba maki ki snong